ka Facebook menta kalau update thamai ka ba kham best nak menta kita ki prok ki ba sait kamai pisa nak kena Facebook la ne ki ba la kamai la ne ki bompat kamai ru mo te ha kena ke video ka bamta nga priang subhaya phi barok ki prok ki ba sait kerjan sait support yang man kapor te ha kena ke video ka bamta nga kwa ban hikai phi la ne kwa ban pencai phi ba ka Facebook menta kalau update thamai te ke kita ka ba ka Facebook ka update nak menta kita ki ba klempat yo content lane nak mta ki balayo content monetization ru ki don kam ban tip khnang ba menta kene ka Facebook kala update thamai ka ba internet mo kala ne ka ba biang ba te ka biang ba kene ka update jong ka Facebook menta kala khamsuk e phiru bat namta ki to ki ba kham padio ru kin sa yo no ye kene ka content monetization te page ngen pin ye phi menta mo ka kan kom ka Facebook menta kala update mo omlong su ku mun chwa kene ka Facebook te hoj bat ka stream ad te kala ka don jing ade hi en rai bat kana ka content te menta kala update thamai nomor kami ade mo kum hakili ki por bal adap te rai menta kala update no da ka woi pade te en rai don ka to kana nga try ki Facebook ba kila long en rai don pade ki bompat trikam mo te kata pinjai up la da kala trikam te nak menta lese nang ta ki perlok ba kwa ban tip la ne ban nang mo page kana ki video ngan hikai menta ka content monetization phila ban i mo te phila ban i ngan pun i ha kanika screen mo phila ban page hang ne te page mo kanika content monetization menta kala update mo phihap don kam pen pedap new henru teli ki kriteria kemut phihap pen pedap mo kaban kong ke page mon phihap ban le kumno menta kala update thamai te kaban kong kemut pide ben be at least 18 year old te kemut phihap ban don kam ban dap khat prasnem te kana ga wei mo resident or reside in an eligible country kemut kana automatic mo nomor ba phila dei ha kali hi kala along automatic hi la jong kana te su klik mo te page mo sa kana ga wei you have a page or profile for at least 30 day kemut la dai ka Facebook page dan ka profile te kemut da kemno ka ben don live post ngi ba pin sa yo content monetization te ya upload pada ki video ki pada ki original content te page hang ne mo sa kane you have at least 10,000 follower mo 10,000 follower kemut pihak ban da kumno pihak ban yo 10,000 ki follower mo pin sala ban yo content monetization henry lada pihak po mo hoi kum hikni ki por ki baladep te tang 1000 follower la ne arajar te ngila ban kamai la ne ngila ban yo content monetization henry menta lada kala update thamai ho don ka to kene ka bala ai la don ka to kene ka ba khan patrikam te kumut pihak ban yo bai 10,000 la ne 10,000 mo te 10,000 pihak ban yo khnang ba pin yo content monetization te 10,000 ki follower rai hapo ya kata kumut te pimpat yo anrai ya ka ba menta ka klempat ai kumut don kermen nak menta jong phi ka ba klempat yo pin yo no menta mo ki bedang hapo nomor la da phi klempat yo menta enda kala update la ne kan enda kala ai kene ka ba thamai kumut pim yo su mo te pihak ban update ya ta ka 10,000 ki follower pin sa la ban kamai henrai menta ka klempat rekam nak menta jong phi ka ba klempat rekam ki ba klempat yo te kumut upload ba kermen ba pin yo no menta sibu bidang poi kumbasan hajar ki follower ne arajar lajar te kermen pin yo no nomor enda kalau update ya kene ke bathmai menta phila ni mo hane content monetization kriteria hangne kalau bu 10,000 ki follower te kemut lada phi 10,000 ki follower kemut pin sala ban yo content monetization rai lada phi kumenta mo le se 1000 1k 2k mo kalau ai phi ban yo content monetization rai menta enda kalau update thamai pade da kene ke bathmai menta kemut 10,000 ki follower phi ban yo khnang ba pin yo content monetization pe cha kene ke wei ke ba hapo mo get at least kene mo 150 view mo te over the last 28 day kemut pihak ban yo pade chilaksan pajar ki view hapo arpo prasingi te kini ki pihak ban don kamban pedap ikine te kemut pila suk bahana kamta ki jong phi ki bakhan pan yo content monetization kala suk bahaya phi ba pin yo content monetization lane ban kamai pisana kadika Facebook ha kadika content page nomor ba lada phi ladap khar prasnem kala sha phi te sakawai mo ada kumno kumut live post ngi te kanika ri mo phi de kari te kala long automatic hi bistei na kano kari mo kala long automatic te sa kanek 10,000 follower phi don company yo 10,000 follower nang ta kanika naka arpo prasngi te ngi don company yo bade kanika chilak san 10,000 view mo chilak san 10,000 view te pidon kampan yo hapo arpo prasngi te pensala ban yo kanika content monetization henrai kumenta ka klempat rekam
ngatrai kat to kat ne ki Facebook kiba kidon kiba la trekam andre ya kiba kelempat trekam te kadang long be kum ju hi kum agrik por bala dep hilang la be banyo la da phio le se sarjar ke la ne won ke ki flower andre mata kemud anda kala update thamai kane ka kriteria mo ka ba thamai te kan sa la be banyo content la da la dap chipojar bat la da ngila pendep kum kane hang ne phila ban I ha kane ka screen mo ka bang la bu kane ka screen te phila ban pendep ikine anda phila dap ikine ti kemud phin sala ban yo yang kane ka content monetization de khen ban ya ka ba menchwa bat ka bamta anda kala ai kane kala khamsuk mo kala khamsuk te hendrai dai mo ba ngin upload kulmar kata dai mo te ki dai be ki video ki ba dai be ki jong le jong ki ba dai ki original content namara da kim dai ki original content kan sa reject ya phi mo la da phila yo ban apply hoi phila yo tama kam pediang phi te phi don kam ban upload ba dai ki video ki ba dai ki original ki jong phi hi te phin sa pendep ya kene te andala dep kene kemut phin la ban yo content monetization pan yo no dior ban miswa mo kala khamsuk menta namar ba tang da ka bangi pendep ikine te kemut ngila yo Rai kumun chwa mo ting lada te hang ne mo dak nok no chi banai mo lai pheu singi te tang lai pheu singi da man ta mo rai man chwa te ting don ki ba lai banai so banai ro ki don ki bom padio te rai man ta lada kal ai ka ne lada phila yo ikine te kumut phila yo be ka content monetization te kala khamsuk nam ta ka jong phi ki ba kham padio content monetization ten re hen rai nak ta ki to ki ba lai yo lada ki kwa ban le arteli lai Facebook la ne ki le se ki kwa ban ki bun hi ki ba kwa mo te kala khamsuk nam ta jong phi ba phin yo ya kane ka content monetization namar ba kane ka Facebook mo kala update kane ka big update ke bam ta mo kala ba long ke ba la sutunat mo nam ta ki jong hi ki ba kamai pisana kane ka Facebook namar kala ai kumne te kala khamsuk hoj men chwa ha kane ka haken stream art mo ten marka stream art men chwa ro kalong kum ka content hi nam ta ki video but na kam ta ki video te kalong kumne hi kan ai pha ban dep kumne te kumne han rai hadin kata ka update kene ko content kala jano te man ta kala ai biang ha khwai dei bat ka to ka stream men chwa te kala awan kumju hi te man ta kala along kumne te men chwa ro kan stream art ngila ban yo ka pha pendap kumne te pha ban dep kini commission kumne ka ba ai hang ne phya bale kum ta te phin sa yo bade ya ka stream art mo te hen rai man ta ka content ro kala suk kala ai kumne te phila suk mo ba phin pendep namar ba kala bu kumne te kala suk te men chwa ka stream art te kemut phya pan yo an repho hajar ki minute man repho hajar minute kemut da ka wash hour da kemut ka poi hajar mta hi te hen rai benta te kala suk mo kala suk bala ai kumne kam ai ka hang ne kum kane kam ai ya ka wash hour ka ai tang ka view silak san pho hajar mo te silak san pho hajar kemut phila suk mo tang ban yo ban pe hang ne te nga thrai phila su thu nang tai jong phi bom padio content monetization te kermen phin yo no han rai nang tai to ki paklam pat wan kane te kemut kam pat trai kam kane kemut phin dang kadang trai kam be ka to ka barem te phin ye le ban upload ba khang ba phin yo no kloi han rai te lada phi kham pat yo te kemut enda kala update kane te kemut phin up be du ispo jar ki flower te le se da don apring yo phi ka ba kham pat ka jenjar mo ban yo flower te long kila jenjar kin kala SMG kin ban yo andrai lada ki upload bah menta ke klan patrikam namar se kat to kane kala patrikam andrai ke babun kam patrikam te phinsa yo no kin phin yo la se phidang won ke tu ke flower phila yo content monetization menta pade ya kane ka bathmai pade ka ba update thmai ka ba ka Facebook kala ai ka bathmai pade menta lada kala patrikam kane kemut phinsa hab yo be chojar ke flower hapo lai post ngi kemut pi da kumno pin aktif be ka profile ke jong pi lai post ngi te sa kumno kane ka chilak san pho jar view kemut pi don kam ban yo be hapo ar pho pras ngi te tang katahi nga thrai phila su thu me ngan put kod yo kane ka video namar phiap don kam ban yo kumne tang kane hi khuble chibun nang ta jong pi barok ki ba sha pe kane ka video ha do bakut te ngi scam pin su thu sai la ni pin la su thu pin la tip ha te kumno pin le khnang ba pin su thu mo te khnang ba pin nang la ban ya chakamat mo la dang la pen chai ho gi sang la mut ban sina kum menen ya kane ka video tamba menen kala thut no kane wok ngam yo shu ban sina te man tang la yo ban sina kane ka video nga ko pan pencai lang la nei ko ban ni thu phi khnang ba phi phin dup tip mo te nga ngi scam nak ta ki produk ki ba kham pat subscribe ba ya kane ka channel ka jonga kin subscribe kane ka channel te khnang ba sibun ki video ki hikai ka ba ngan sa ai ki jing hikai ha kane ka channel number ba bun ha ka Facebook mata ting ting ki don ki bomlong te nga la upload kane ka YouTube channel te nang ta ki ba la subscribe te nga ai khublai phi khublai sibun khublai se jarngu rei nak ta ki bom pat subscribe pa de nga kerpat phi ba phin subscribe kane ka channel te tang kane khublai sibun